Alice Shanghai ka jingku blai ka like ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai wat lada don ka jia dei katno kanoro shisin bami ka jia dom ka jia dei perlok ka dekut lut bat shisin baya dom shi perlok lei ka jing sneu kanang khamshir kai shushu hagi por menshwa haka jia dei perlok jong ka Russia berka Ukraine kia jan bha don kinong Ukraine ki balas ngau trai snong hapo Russia don kinong Russia ro ki balas ngau trai snong hapo Ukraine ka jia de perlok jong kinong shong snong jong kini art lihiriro kia ju ya jan bha hapo jong snama hagar khasau lajia kathma hapo nodan Ukraine Henry ka jia long perlok jong ki pajba kadang long kadju walada ka jingwan hir thma ka Russia ya ka Ukraine kelajia hakati kapor Henry haka jingwan hir thma jo ka Russia ya ka Ukraine haus nam baladap ka badang yai teng hadu menta kala penjenjar bhai ki nong Ukraine watang ban mi haka yai ka yeng kala penjenjar bhai ki dang hakini ki sngi baladap ki sipai Ukraine kila bom penjot ya artili ki jaka trekam haki jaka kaput jongka Russia bar ke Ukraine ki badai ki jaka trekam ban penyasok ya ka jia dei perlok jongka Russia bar ke Ukraine